Play Pibaro, Ipidang Sobhai Pi, Japiyit Kmi, but Kikubor Baman Kasmi. Hadin ke jingmi khubor halor ke jing sedang orpait jeng ki jaka pelang jebo uranium hanong ba jenrin Southwest Kasil District bat halor ke jing jor jeng ke jing kiu jeng ke radiation na ketika thany ke kenhun jeng ke Environment Committee Megalia Legislative Assembly palalam khmat uba SK Sun kum chairman lembat ki wei ki MLA manta ke sengi ki lehiar shawa ke ji na ke banta ban sengap ke sur pai ba ke ei ba ki don ban ong ha ketika jing elang ke blokot penlong da ke komiti hapo ke senong wa ke ji lawan bani sementa langru di kinong lam senong jeng di pratli ki senong ha ketika thany kentu bi kinong lam sang balang bat kumju ki officer na po ke district nakaliang jeng ke komiti ha ketika sengi kala aila di kinong lam senong bat kumju ki sang balang bakin pensengau halor ketika mat ha ke baki babunhi kila pen pau bakalong sisa kumbala pau kilat patai kubor bat kedon sisa ke jeng orpait ke dam pelang jebo uranium hanong ba jenren ha ke bakala bu jeng mai ki paj ba namar ke jeng keu jeng ke radiation Andrei don ru kinong ilam senong ki bapersang ban ong baka jeng batai kata ka jeng kiu ne jeng hiar ke radiation kamlong ke bala ban supdiang namar omla ban pensisa kasur ke bami na kate jeng ilang ke longbet baka sorkar ke de bantung de ke kenhun ke balaj lut na ke benta ban wat benia alor kate jeng orpait ke jaka panlang uranium hanong ba jenren baru ban wat benia ke jeng kiu jeng ke radiation badi ka kot ke khia jeng ki paj ba nong senong ha kate thany bagai jing sukia juga di senong ki bamarjan hak bagi lapoi ya ki caka ban yo so ya ka ei ka ba ki ong hak jing sang lai ap na du khat wi biji ka miting ka long khat a henrei kat poi ya du menta ka porto lei tang bala poi ni la kemen ni sutna te nak yang jonga ke jong ki senong do ei ki pedang sobha manga mangi bat ka senong bat ki senong ki bamarjan barong ni pedang sobha ya ki komiti ya ki sni na ka benta ban wan pensai ni halor kita ka radiation ni ki pe ki tham ngimtep ka kata meaning radiation henrei shwa bangan sa shawno ngi chusoba ni na ka shino ka ji ni persha horti hordang ni uranium bat ni kertu ni kan ko beki bali ban ban no chief nan ni kan ka uranium issue khanang bangin yo no ya ka srok ka jingdang jo kan ka nam uranium kala pendulum ni ka development jo kan ka dong ber ka thanjungi kumdang ni kertu ya kan ka meeting ba ba jadi ke komiti bukan di balai pan wan raya ke diplomat juni ke senang dak pan penjak kerteng ni sedon ya ke kerteng uranium di ngambil sibuk ke ketien henrei ngidon kam ya ke diplomat ke srok ke yi ke trai ke yi katu bilawan kumno kalong ke srok ni santos nam ke arta ke srok ngim yo srok tang na ke jingdon uranium kumda ke tapno uranium penjak ya ke kerteng uranium na drong mau thaba kejungan jungi kum ke komiti sini sewa kaji kali long alor ketuka kot kubur kiba lami labun sin bun sngi halor kajing orpait jong kata katang kabala bu ya kitu ki jabo hakapor bati ya uni uranium oxide lani yellow cake bat ba radiation level kalakiu bat kala contaminate ya kini kijaka ki marjan baro tekejungan jungi kadang halor kata ka benta om bangi wan banti uranium ne banumti uranium tekejungan jungi kadang halor kata ka jing kiu radiation level kabala kata ya kami mariang hai kini ki snong mamarkhap jong kini ke jaka kaba kilabu ya kini ka tang ikbelabu ya kini ki jabo jong uranium hapo kini ki artli kita kata ka tekejungan jungi sini ni lawan nang ni kejingut jungi kalong bangi perkat i ban next day te henry nakada bangi shemba nang ni kan simport chicken touch ting ban next day bat nawan nang te kipat ba nginum ya kundu syo tinggi bentano arbenta kabai ke bentang ni pa chete lemba bat ki kamera ki drone bat ki brio jong ka AMD ban lecture ban patai ban tan tau drone ban yo itu kijaka ke baki bu shisha ya kitu kijabo jong uranium bat ban shimi ki reading te mengipat ni wan no ni ban ya kundu ikipat ba man snow ya ka jing snow jong ipat ba halor kini ka jing kini ka report ka mami ba radiation level kala kiyo hadin bala orpat kini kita ni komiti ngin sai shong berkat nginum la bat nong ie hang miro ngin dia shong perkat pramangi ka ei ka ba ngidei ban le lembak report ke jungi ban ajak sarkar
kata kalong hadin mengilai syong meeting bat ki khot jong komiti baro panya perkat kai bangin nyele bat hadin kata ka meeting in sai le ka ba komiti ka so bakadi ban le kamdi ka report beki IEMD ka jing pensai jong ki kalong halor ka sorbi report bakalia ka nihu on behalf of EMD beki kren ki pai ba mene bang yo so mene ki kren ki pai ba ka dei ka report sorbi report ka ba ka nihu ka le halor kini jaka on the funding given by the you can see EMD te ka jing so jing pai ba ka dei kata te kata king ong fi ni committee ni syong perkat but ngila shimnut ngila record lut ik e ba ki recommend jong snong ba pier kumju ro ki nongmi khmat jong ki seng balang ba pier kilakran mene bat ni syong perkat halor kitu ki pan maki ki kren bat ka e ba committee kan sale in se le ba tan ka ondang la yo I ya ka e ka ba lawanra lomba kidar jong ki kamera bat drone mangilatan ada donkam ngimpat hun ya kita kidar lawanra ingi in sai syong yang bat committee yang perkat ka ibu meneng lawannya lam ki doktor bat ya u nong mikmat nakabenta u director jong ka health department te mauru layo ngau ya ka e ka ba ki pai ba ki kren ta mauru un sara e ku bor support department ka e ba ki ki de ban akren fi mene nilayo saulut ka e ba ki ya kren ki nong mikmat ki ba ya sha ru hang tu ki ba persha ru hang tu bat kitu ki bong badon ki ba pang ru hang tu ki bong yum don jing pang ru hang tu nilayo saulut bat ya ka e ba committee kan salia ngin sai syong perkat pramangi bat ngin sia rai ka e ba ngidai ban le ka e ba bahatam ya committee ban ne in salia e kata member Badan Buram Barok Kibedan Lang ni di para nong sensar sinong bat Barok ki paralok ilong komiti long pa Kibedan Saudong Kampaji Lang ni ka keteng jonga ka dei iba NGCM ngadai step sinong jong ka sinong dom yesiat Chairman sir ngasnyo pon pau ba hari ni ki kenjek tayo ki bangila ban yu I lang ba jong ki social media ha ka ba we na ki samla don buram jong I scientist jong ka memoriang u Dr. Bramley WB Lendo ula let you bijak daladi hi hang thi nang ba jeng ren ha ka ba don itu ki tang ki kala stok yang tu urs lani ki waste product ngam tip de ula peniru da ka kenja jing thau ba ong ba kata ka level jang radiation kala ki palat hajar CPM de ong ru katam ke jing ong jang u ba kata kala long high level radiation kabala bu ke jingma ya ki jing im baro antap yu bureu ba ki jing thau ka im ki beran ha ka tu ke jaka te nga kan mau ba shisha ki don sibun ki jing pang ki ba khla ha ki ni ki jaka ki jongi kham tam ki khna ki khunlung ki badang ha po sisnam ki bun ba ki ba ya ha ki ni ki jaka ki jongi ki don ru sibun ki ba yo pang cancer ki ba yo pang ke leukemia bat kiwi kita jingpang hakaba nimtip kadai na u naka radiation jong uranium ne kadai na kabenta kanu kadang shushu sar nga snow ban pon pau ba ni ki briu ki besyang po damisia habang yu I akate ka social media ba la om ba kala lik katu katang bat la mi ka radiation kepala long high level ngila snow kembali syong sir hari ini di sini ba ka e ka ba ngakat pa ya ka sarkar mekhaya ban pha da ki nu ki expert ki bom ki ba te ki independent body ki ba umya sha yang no ru khnang ban lak ya ka ching sisa nang ba
lada long high level radiation ka sarkar Meghalaya ru kate ban penkut no ya katu buat ka AMT ka UCL kate bantuan ke jimba kli ya kata pada kim tre ka sarkar jungi ka sarkar Meghalaya ka don ka hop ban pair wat ka international atomic energy regulatory ru na ka banta ban penbuat ya ki ban penkut no ya kata ka jing kta jing ka radiation ya ki jing thau ki em ngang ngang don tam